Peit hangne prolog kumno le ulamin Yamal yo Lionel Messi tang syukut ka jing ilakai. But hakane ke video tongin ye Peit manobala ban khor ya ke golden ball ke golden globe but kum juru ya ke golden ball. Hakane ke tournament jong ke FIFA World Cup arjar arpun riu. Te hoi prolog hadin maka Spain kalala ban pelim Violet Cool ya ke Argentina ha ke final jong ke World Cup. Lengba ke gol jong Ferran Torres hadin ke extra time. Ka Spain kala long kum kata ke world champion ne ka nam la du ha ke world cup ha ke sin ka baar ha ke history ke jongka kata kala job teng ya ka sin ka ban kong house name arjar shipeu but menta pat ka de ka sin ka baar ya ka but ha ne ka jingi kun final hi ka Spain kala la ban yele kai pha ya ka Argentina ka ba ka Argentina kala talot pha ka ba bun na kinong Christian jongka kim khmi ilngti satia bakan long kumne but de tang Martinez subalala ban yele kai pha da kabaw lala ban sef yaki shot on target jongka Spain hadu khatway ne khat ar tele kat baka Argentina pat hakne ga jing lakai ka klem yo wat tang ka we ka shot on target ro bade kata hi kadaw ka bal palong yaka ban lim ha ka Spain ka balala ban ni lakai pha yaka ka bakum ta hi ka jing phos new jongka Argentina ro ban khori ka namla du kata Arsin Marbot kalkut no ha ka final ka bakane ka jing shalim jongka Argentina ro kala shimlut yakini ki awat na Lionel Messi ibal khamil ti ba un sayo kum ka Ballon d'Or ka Golden Boot bat ka best player of the tournament kum juru ka World Cup bat hadin balkot hi kane ka jing ka Lionel Messi uklem la hi klem da jaw umman na mar ba kaneru kala abanay ka last World Cup iya Messi ka bangin sayo ibat sakhi yo ha ka jersey jom ka Argentina bat hoy prolog hadin hi balkot kane ka jing ka ulamin Yamal ulapan iya kata kaburam ka jangu ya kita kirangil ka kibakan sa hakaporthai da kabaw lalet ban pentengan bat kedo yaki ulale iru yo Cristiano Ronaldo kum juru ya Lionel Messi bat hadin hi baka Spain kalalong kum kata ka world champion ka Spain kali yo lut ban Korea kita ki awat hakane ka tournament ya ka man of the match layo do Ferran Torres bat ya ka best young player layo do Korbasi ka best goalkeeper jong ka tournament layo daw Unai Simon bat kum juru ya ka best player of the tournament layo da Rodri kini baro kide ki player jong ka Spain bat ya ka golden boot pat layo daw Kylian Mbappe ha ka sin ka baar Marcin Marbot ha ka FIFA World Cup da ka baw Kylian Mbappe ha ka na ka World Cup ulayo shipho gol bat saw assist shushu Kylian Mbappe ulapan kod ya ka World Cup ka jongo da ka baw dang bat ha ka kerdan ka banangkong kumutaw all time top scorer haka history jong ka World Cup kabaw lami madan haka World Cup arpo artli ki jingil kai ulala ban thep arpo artli ki gol shushu Kylian Mbappe ulalong kumutaw rangil kai banangkong ban job iya ka Golden Boot haka World Cup haka La Liga kumjuru haka Champion League tang hapo ka way ka samay lakai kublay shibon